Jingpule na gashiti U Bakhuid ki Kristan harom kalanong kapasaw kadkhad arpo hadu arpo san. Lajar kata Mynsiem ktien da jingpam shanya ya jingkular U Blei. Ula klain penban ha jingngeit da kaba pendan buram ya U Blei. Ula ngos shem bakat kaba U Blei ula kular ula ru bande. Nagni kadaw jingngeit jong u kala penman hok yu. Ya ktien la penman hok yu. Mynsiem la tho tang na kabenta jong u marway. Henry na kabenta jongi ru ya kiba penman hok lada jingngeit ha uta ubala penni pan na jingyap ya U Jisu Khrist. Utrai jongi ubala sha penyap na kabenta ki pop jongi. Bad ubala penni pan bangin yo jingman hok. Ktien jong utrai. Kasam na Gospel U Lukas kalanong kapaningkong kadkhad Henry pukandai hadu inyo pusan. Ula ay hangi ya unong sius pa baklain bor ubahyar pateng na usyakri jong u udaben. Aslem ba ula yathu ya kane da kinong yathu lupa bakhuid jong u. Ula kular ban penlat yengi na kinong shun bad na kabor jong kito kibasni yengi. Ula le isin ya kikpa temen jongi. Bad ulakin mau ya jutang bakhuid jong u. Jingkular ba ulas mai hau Abraham ukpa jongi. Ba anda lalait na kinong shun ngin yo asyakri ya u klem jingtien da jingru Blei bad jingle hok akmat jong u. Baro kisngi jingim jongi. Gospel kadkum U Lukas kalanong kaba khatar kadkhad khat lai hadu arpuway. Uway na upait ba ula ong ha U Jisu. Ko nong hikay to ong se ha U henmen jonga banya benta bat nga ya jingyo pateng. U Jisu ula jubab yu ko rang ba manu bala aibor ya nga ban bishar ne ban pensam ya kaspa kahajar hapdeng jong pi armon. Nangta ula kren penwood shu haki baro. Tokya na kijay jingkwan lalot baro. Namar jingim bashisha jong ubriyo kamday satya ha jingpahu pahay kaba udan. Nangta U Jisu urayathu ha ki kani kapharshi. Uway urius pa uladan kindo kabasayso shibon. Ulasdang penperkad halade. Ngamdan jaka banlum ya uso jonga paro. Tingan le kumno. Ngan le da kumne. Ula berkan ngan penpra ya kiktiar kiba ngadan bat ngan te daki bakham he bat ngan bu hangta ya ukau jonga paro bat ya kiway pat kimar kat badon. Nangta ngan ong halade ko riu don bob medon dot baro kat badan kampun snem. Tule sahu tabam tudi tule sngoba yelde Henry U Blei ula ong hau. Ko bi menta kamid hi menhap I no yela jingim. Timano uban yo ya kini ki phla show yelade. Kumta kan long ya kito bakin show spa yelade ha U Blei. Ka gospel jong utrai.